Ikun Israel kila kentaj ban ya ke jingiada baru Blei ula penjat ban pyntwa ya ke Kynroh Jerusalem. Ka Kynroh Kaba ya ke jing shingai bat ke jingiada. Sajisin pat ke jingilam ju Nehemiah late ya ke Kynroh Kabym Ju Twa. Tongin PUSON hagiri video kumno banginte ya ke Kynroh Kabym Ju Twa. Ka kenhun ka basaw ha ke jingilam ju Nehemiah kilami na susa bante ya ke Kynroh balatwa jong kanong ba Jerusalem. Ya ke jing te la pendek pokok san fu arsni wat happening ke jing bat ke jing persya ki babon. Hading ke jing job ki pat ba ke lelom hakardop ki u Ezra ula pule bat batai ne ki kitab Moses ki santri ki kitab ki baningkong jong ka Bible. Hadin bakiri osngau ya ke ktinu Blei ki la yam sngusi ke jing yam jong ka jing kala ka bawot. Kani kala penlong ya u Ezra bat u Nehemiah ban ong ya ki pat ba ya kini ki kyntien. Kani kasngi kalong ka bakentang ya u Trai u Blei jongpi wat sngusi lemne yam namaro pat ba baro ula yam Haba kili osngau ya ki kyntien ka hukum. Anukum ta ula ong haki kilet to bam ya ka baklen bat di ya ka bathiang bat pha ya ki penta ha uta haba omshim lakhre eiei namar kani kasngi kalong ka bakentang ha u Trai jongi lemne wat sngusi namar ka JINGKMEN U Trai kalong ka bor jongpi. Kay ka bala penlong yaki pat ba bagin sngusi kadi ka kyntien ka jong Blei. Daya ka kyntien jong Blei kin bigila yu bat ki osngau balay bigila syaring maraw balay bigidon haka jinglong jingman bakidon menta badik ka jingyai ne jong Blei ban sumar ya ka jutang daka ba wallam biang yaki sa Jerusalem. Ka kyntien ka penpau tingkren yaki jing rendang maka jing bamnget jongki kabalam siya ka jing kala ka bamot. Kani ka jing susi ka penlong ya u Blei ba JINGKMEN. Kapop ha ka poru noa kalapan susi ya u Blei. Pat kata ka jing susi jong u kalapan jot ya ka pertaihi baro kawai. Hang ni ka jing susi na marga pop jong u brio ka penlong ya u Blei ba JINGKMEN. Pat kata ka JINGKMEN jong u Blei ka kalalong ka bor jongi. Ka kyntien bor kamut ka jakari tengen ka kut pas kem. Kabawalam ya ka jing shingan pakajingda na ginongsyon. U Nehemiah usngutu baladala ban pyntwa ka Kynroh ka baningkong namar ka jing pensngusi jong ki yo Blei kaniru kan khalem kaniru kan twa. Ka Kynroh jing shingan jingiada ka bashisha daitang ka JINGKMEN jong u Trai. Ka JINGKMEN U Trai kalong ka kut paskem ka jakari ka jing shingan pakajingada ka bashisha. Kumno ngin JINGKMEN U Trai daga bangi syashkor ya ka kyntien bat ni yam sngusi namar ka jing penkendu jong kata ka kyntien daga bangi ya ka jinget namar klem ka jinget ngimla ban pensngo ba yu Blei bat klem ka kyntien ngimla ban yo ya ka jinget habangi nang ban pensngo ba yu Blei u angel jong ka jingyap u haban ya kiar na ka jingem jonga bat jongpi kimla ban kta yangi kising ki babat u Daniel ru kimla ban kta yangi namar ka JINGKMEN jong u kalong ka jakari jongi ka jingiada jongi habangi nang ban pensgo ba yu Blei u soitan ula ban penjot bat pensniu yangi tangkat ba u Blei u sya yu habangi nang ban pensgo ba yu Blei ki ksoi ki krei ki kalalong tangki atiar ki ba u Blei u pendan kam ban penwandur yanga bat yapi ki briu baro ki ba klem ka jingen kimla ban pensgo ba lanai JINGKMEN yu Blei kumta kilong ki ba klem Kynroh klem ka jingiada bat ka jing shingan u soitan ki ksoi ki krei ki minsim baman ki jingpang jing stom ki jinge jing jar haba kiwan bantu penjot bat penyap namar ba kilong ki ba klem Kynroh kita ki ba JINGKMEN ya u Trai compare ka ika ba ja ha ka jingem jongki la ka ba bha ni ka basnio ka jingem ni ka jingyap baro ki ja ya ka ban bha compare ka ika ba ja pentikna bapi JINGKMEN U Trai kumagri ka por ka mamantala dangi imban JINGKMEN U Trai lada kata ka basniu ka wan jaru ni tips kem makalong ya ka ban panbha namar baki ke baro ki ja hapo ka Kynroh jong ka jingiada jong ladangi lanang ban yam snusi akhmat jong Blei omdan eiei ka baha ka perthai lani ka baha ka beneng ka bala ban pensnusi yangi
atau trai ute ya ke Kynroh jongi omdan bala ban pyntwa ya ka JINGKMEN U Trai kalong ka Kynroh Kabym Ju ban eiei namar day tang hang ta bangin yo ban ri tingen klem ka jing shepti